Ha ka jingïadei bad ka delimitations jong ka Jaintia Hills Autonomous District Councils kaba ïadei bad ka MDC election kaban sa pynlong da ka Election Commission of India. Na ka liang jong ka shnong jong ngi, ka shnong Shirphi, ngi pyrshah jur ïa kane ka jingleh jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Namar ba ka la pynkynriah ïa ngi na ka Narpuh MDC constituency bad ka la pynïasoh ïa ngi sha ka Sutnga Nongkhlieh constituency. Katkum ka dorbar pyllun kaba ngi la pynlong ha ka janmiet jong ka 8 tarik jong mynta u bnai ba 7, 2024, u paid nongshong shnong jong ka shnong hi khlem ka jingïaradien da kawei ka jingmut u la rai ban pyrshah beit ïa kane ka jingpynïasoh jong ka jahaj ïa ka shnong jong ngi sha katei ka constituency kaba mut ka Sutnga Nongkhlieh MDC constituency. Kumta ha ka jingïadei bad kane ka jingpyrshah ka jong ngi, ngi kyrpad ruh ïa ka jahaj ba kan sngewbha ban pynneh pynsah shuwa ïa ngi ha kajuh hi ka constituency, kata ka dei ka Narpuh MDC constituency, kumba ju long hi kumba mynshuwa. Namar ngi ha kane ka constituency ngi la ju don da ki phew phew snem. Kumta ngim sngew juh bad ngim sngew hun satia hi ba ngin ïeh ïa kane ka constituency jong ngi kaba ïeit ka jong ngi ka Narpuh MDC constituency. Te ha ka jingïadei bad kane ka jingpyrshah ka jong ngi, ngi phah sha phi ki bor kiba halor ba dei peit ïa ka delimitation jong ka jahaj hapoh ka Ri Lum Jaintia ka jong ngi, ba lada ka jahaj kam sngap lane shah shkor ïa ka jingkyrpad ka jong ngi ban pynneh pynsah ïa ngi ha kajuh hi ka constituency, ngi na ka liang jong ka shnong ngi la ïa rai ban boycott ne kyntait noh shisyndon ban ïashim bynta ha ka jingthep vote kaban sa pynlong da ka Election Commission of India, kata ha ka election MDC. Kata ka dei ka kyrwoh kaba shai na ka liang jong ka shnong, ngi phah sha ki bor kiba halor kiban peit ban bishar ïa kane ka delimitations jong ka jahaj. Tang kumta hi, khublei shibun.